Toya kan uat ngautanat ya utrai, pi ka perthai baro, tu syakri ya utrai da ka jingkaman, tu wan hakmat jang u da ka jingruai sam ka basispa, ka khot ka baningkong bat ka baar. Ka jingaseng samla, KJP Sinat Sab ngi standing choir, hakani ka por, ka ai khublay pi baro iwe pa iwe, ki parabanget, bat ki parlok ki ba iet. Haka kerteng ke jong try bo nong pen imbe jong yu Jesus Christ. Kani ka program ka ba lapan baik kerpang mingba ka Good News TV jong ka jinga seng samla KJP Sinat Sab ngi bat ngin yo ya ka program jong ka jing khawai jing rai bangin yaro bangin mani bat ngin pendan buram ya ublay jong ngi ka jing rai sam ka ba sau phunyo ka khat ka baning kong ka ong shu shu kumne tu thap ki khti phi ki kenja ban riu tu risa ha ublay dagak tin kajing kenha hagani ka por ngin yo sngo lani ngin yeshmenta lingba ki jingwa na ki kot jingwa ki jongi ya ka bangi ngila juyam len bat ngi et bangin rai ka jinga sang ha ki jing mani ki jongi ublay ha ki jing mani ki jongi bat ki jinga sang ki bo pher ya ka ban yalam na ki katuk ani ki khot jong standing choir lamat ki parlok ki bajirap bat ngi na kapor sa kapor bat ngi nyos ngoro ya ki jingrai ki ba kerpang na ki khot jong ka Sinat Sab ngi standing choir bat nga khot ngau bha ngaya we re phi baro ki parabanget ki paralok ba it let's say phi dan ha ki jong ki yeng ki sam la ne ha kanu ka jaka ka ba phi dan ba phio ban yo i ban spet ban ngap ban shimanta lam ka ne ka program ban sno lang bat ngi haka don da ka mansim da ka bashisha baro na maru apostol Paul ang an rai da ka mansim an rai da ka jing shisha te haka ni ka por haka bangin ya chaprang ka ni ka program jong ka jing khawai jing rai ngin rai shwa ning kong ka jing rai ka ba ars pa life khundai na ka jing rai ka jungi ka jing rai ka ba ong ngin nang ya cha seyon itanat jong utrai ngin nang ya cha te cha seyon shanong ba kho jong utrai but hadin bladap ban rai kan ni ka jing rai ngan kerpat ya i Mr. Viceroy majau in sngo bha ban ya lamingi ha ka puli na ka tien ka jong blai bat ban bu ru ha ka jing doi Alipi kunu blai da jing men dong in rai ban pen sawa jing e gu play ban pen sawa jing e gu play sao dong ka ke du try sao dong ka ke du try Ginang ya sha seyon iten na jong u trying nang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jong u try ikikon usim neng token til nam klem bai ben knuckle deng u try geleng ben knuckle deng u try geleng ba ben real tip you try ba ben real tip you try in nang ya sha seyon iten na jong u trying in nang ya sha te sha seyon sha nong baba ko jong u try ulom se yon badap da buram jong u try in ya halen dik sial nella in ya halen dik sial nella ban boy ri neng per nai ban boy ri neng
na trong u try in na ya sha te sha se yon sha no baba ku trong u try jing wai tiang ơn yai sa gat ba sha prang nang ya in nang ya sha gari u try in nang ya sha gari u try vi ba tiang hom chu bla vi ba tiang hom chu bla in nang ya sha se yon i ten na jong u try in nang ya sha te sha se yon sha nong baba ku jong u try Shua bangin pandam play ke jing duai ngin pule ka to ka jing shana ktin jong play ki kin tin ba ong kumne ngan khmen laki khmat shakilum nangno kanwan ka jing rap jonga ka wan out try ura thau ka baneng mat ya khndo urom sha ban ki ka kajat jongme uta wa sumar me un om samthia hakmi uta wa sumar ki Israel un om samthia lemne yothia utrai ulong no sumar jongme utrai ulong ka jingka jongme ha ka khti kamon jongme kasngi kan sho yeme mensingi lemne bunai menmed utrai un sumar yeme naga basneu baro un sumar ka mensim jongme utrai un sumar ka jingmi shabar jongme mat ka jingwan shapo jongme nadu menta mat hadu bomjukot teng pendem hoblei ha jing duai teng duai kumneu blei kupa jing ba baneng tang ba jone ko por kisgo ban aingu gin ko pa ya kerteng dan bor i jongme melapri kene kalan ka ba crowd ko pa ba kum gi khun samla jong sinan ngio bani shimmanta hakane ka jing khawai jing ruai lang ba jone ko por ko menta ableng i duai jing do rengkat ga jongme yakne program hinadu bastang na ban wai pat jongka pensle ma medo men sim ko jongme barok nang shimmanta ikramen scam maling ba jong kane ka por ngio manta ablei kalong ka bor nam ta jongi ka bor oblei nam tak ba pej bet ka sngo bet ka snap yakne jing khawai jing ruai ka dona po jong kaya khubor jong gospel jong jing pen e ga jong me yarap ti ko pa kinong shimmanta baro pas le ma medo mun sim ko jong me ikramen scam ti ko pa ma ha jing persang jongi ma shakri ban le ka mon ma ko jong me man sakhi ka temlan bor jong me hang ta me men don rangkat lembat ngi ablei yarap ikbanta baro begin pendap lang ba jong ka pot ko menta to sngo bata pediang ablei gini jing wa jing pat jong au shakri nang pom na sngo ba ban ma progi pop mi sham shelter ka jing em jonga khatemi jisu ngi dawai kini baro amen. Tekene upol ngai ngu ublei bang yo ban an don lomba jong kene kapor ko bakordor tekene kapor ngakrpat yang ilang baro tungini sim bentalang bat ngi ban ruai kede gi ruai na kakot jeng ruai ke bangi ju ruai ya kipor baro kiba ngiju ruai ya kijing ya seng kijungi ngini sedang da kebangin ruai na kenembar keba saus ba sausan keboong lam yang atra Jehovah. Lam yang atra Jehovah pilgrim leng ba ka pertei nganga trot ma mito ai bon tin nyanga dak tisne kat bangaim the athela jingai kat bangaim the
ca trình em lấy lấy ngàn nom xì liang shu ai ngàn bam na mana gospel bát lục phu ca trình em ru kat banga im nga nom thla nom si liang chu kat banga im nga nom thla nom si liang chu enda boy ha rut wa Jordan jing shep ting wat ai kan wan ling ba jing a thalum di trem Jisu wan ma be bantai hallelujah hallelujah jiu nom long hari kanan hallelujah hallelujah jiu nom long hari kanan enda boy ha rut wa Jordan jing shep ting wat ai kan wan ling ba jing a thalung i trem Jisu wan ma be bantan hallelujah hallelujah jiu nom long hari kanan hallelujah hallelujah jiu nom long hari kanan. Hajing yat nanti jongi hang ne ha perte ni mat jing e tan ju ba shir ke jing kali karong yangi shano bangin le a try yangi wan pelan kum no lot people cut mo cha phang kala shai wat la jing em đáp tăng jing khus lai try jisu khot nan ta ya ngapat ya pi brand no ya ki pop jong yi shim don hot jok ni sha me ngi ai met bat nan sim tang sha me ko try long ma me ka sti ka jing im de try ba it ni wan hak mat jong me balik kum ne ki wan ja ha jing em jong yi ya la de ngi chu kali ne em jing ye slok jing du ai ha ying ne ha sam you try ni ju at ne em shim don hot jok ni sha me ngi ai met bat mun sim tang sha me ko try long ma me ka sti ka jing im de try ba it ni wan hak mat jong me das nam jong me try yang ni wan ban sai jing long nget
จงนี้เป็นคูดบารพานชิมโดนุดจงนิชาเมงีอายเม็ดบัดมันสีตั้งชาเมโกตรายลงมาเมกาสติกาจิงอิมเดตรายบาอีกนี้วันหากมาจงเมตรายบาอีกนี้วันหากมาจงเมTegene kapor tungin sim bantalang baro banirwai kene jingruai naka kot jingruai naka nembar sanspa anrib kendai balai pulai yublei long keburam long keburong ikam bulale lukunu la papa yang iu ide uai na kajing im kakuna bansiu kakerdop neng upli bakin rong kibreu toyaro ya utrai siap tertei ba ukren toyaro ya utrai tiki ben riu shat kmen Tuhan dau Jisu ukun cha upa ai burom ya ubulale kam telah dasdam leila ben long jing sius pa janai jing im haki bangen ukular ban ai nong to ubakrau tambawan dangit skem ka jing ma bat jing suku Jisu ngun shem to yaro yau trai siap tertei ba ukren to yaro yau trai tiki ben riu shat men Tuhan dau Jisu ukun cha upa ai burom ya ubulan lekam telah ikam ki bakrau ulale ha pertei da uru ha donut jingklen kayai shlei henrei kan salong jing telah kampalan endaya uji sungin yo imarkmat toyaro ya utrai snap pertei ba ukren toyaro ya utrai tiki ben riu shat kmen Tuhan dau Jisu ukun cha upa ai burom ya ubulale kam telah ai burom ya ubulale kam telah tekene upor ngin yosgopat yakwei ka juruai ke bakerpang ke balon ke banseruai daki kun samla jongka KJP Synod Standing Choir. Ketika berthei bagi em tang jing pen sho sudah Upaman hakini kiski yang iki penbakla Haka kambangi tre Haka cingya lenti baman kasgi Ukwa ban penjot ya jing em jong na jong pi
bập hai chính em trong nhị tập tan kia chính ya lệ Da bor la ding em la don kam ban phai jau Giêsu em ba tu ati là chính em tăng hạ u tu nghìn phai sao trai nghìn phai nó lối mình ta hợp định chính e ba kiwan nghìn tur nghìn om kin ran wat nom shep ting wat nom phai din mau ken un ai bor langit lot ni swai mau ken un pin shat bor chính thân chúa bốn kỳวันhà chính im trong phi trong ngàn cất ba đằng mi kisi ki por omen ta ki la nang cha tu pan ka por na utrai da du men sim cha u tu pai ta ha du ba chính im nang mi ka la wan nghìn phai sao trai nghìn phai nóc lối mình ta hợp định chính e ba kiwan nghìn tur nghìn om kin ran wat nom shep ti wat nom phai din mau ken un ai bor langit lot ni swai mau ken un pen shat bor shep ting wat nom phai din mau ken un ai bor langit lot is why mau ken un pen shat bor langit lot is why mau ken un pen shat bor
Dia shem Hobat jing sun Kiai doru Ya kapurthei kabarem tunang yatku Jisu kendra lakawalam ruturan Banyaleya Mekapurthei Lane dujong rukamlam Burom baka kerteng jong ni kanten tedia kinong syun kat pamimi iyeng hajan balang jombe kan siau Akan por ngin Yes ngobiang saya kuih pat ke jingruai ke bakarpang ke balaruai ida kikun samla jong ke KJP Synod Standing Choir. Trialam jing em jong a hapurthei batalan bangan yat hang ne tang marwe klemami dry ngam la yen da lei lei Trialam jing em jong a hapurthei batalan bangan yat hang ne tang marwe klemami dry ngam la yen da lei lei
Try lang ya jing em ka jong bangan la ban yen ban ya ro ya me Try ya lang jing em jong ha preng bon ki jing ma Utrai ban kershan kom no ngan le Hon yim akini kisngi kiba kadu ki baro kilanang ja tikalong yangi kum ki parabangen don kambangi pun kre ngin ne peteng biang ya kejengrai kan barbacis pa away kebaong hakmi uwan haulo hakmi uwan haulo menta kentiu nam ya La thoya kahakak santi haga singkaila thoru Hallelujah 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 Ali ali no Then in Hallelujah Hallelujah Ali Ali no Then in Don bun ha Jar don bun lakru Kilok kibai babril Na jingai ngai kidang ni Na jing tebantan yau Yam yawai no yam yawai no Yam yawai no yam yawai no Non kajing pendip badam Yam yawai no yam yawai no Don kajing pendip badam Aleba roto ya komen Hiki kun kijo ipa Hiki ne roban yo benda Kabada kaslam jongan Ya komen Ya komen Ya komen Ya komen Krau kajing ai ublay Ya komen Ya komen Krau kajing ai ublay Om don hang takaba penrem Tangka jing mapa gopar Ken mau jing
ya bat jing in bat ki jor kaslam bayar la wai shep ting la wai shep ting la wai shep ting la wai shep ting lawan kelyang jing Snoba La Wai shifting La Wai shifting Lawan kelyang jing Snoba Pi blaşon Bat nga shitong Shong bat nga hagi jing pan Pilalon kilok bayai ne hajing ben kaber telan Tuan menta Tuan menta Tuan menta Tuan menta di sobahaye iba oh Tuan menta di sobahaye iba Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
tungin ya simbata biang setang gue ke jingruai kita ke jingruai bat kene ke jingruai kade ke jingruai ke babaro apo kari kasih ba ij jongi kijukan mau ban ruai bat kade ru ke jingruai kum kadak bangin pai kemat jong blai lang ba ke jingduai kam tam bangi im makini kiski ke ba syirkai ke ba ngim patju mat menomno tongin simbanta ban ruai kene jingruai nakot jingruai sans pa nyupra kabong kan mau try ya kari kasih Ken mau try ya kari kasih ken ti ubarin baja shon kamu hor u Jehovah hakapateng badang sa try baba yeng banda ya karina kajing ken mau ya kirempe Kristan hapo ying posem nang trei ai hakine ki persara ka unjer kajing ai try nang trei bangin say ya kasat di beauty haki pateng ben riu baro nilalong kajakari ngin om sir ladung kalawe ladami men long kasti try baba yeng banda ya karina kajing ken mau try ya kari kasih ken ti ubarim baja shon kamu hor u Jehovah hakapateng badang sa try baba yeng banda ya karina kajing Tekum to ngilayo ban pendap lut ya baro ki benta ki badai lamba jong ne kapor te sa sin pat ngakerpat ye director choir jong ka KGP Sinat Sep ngi standing choir so bah in one and shani shkman bat an ai ka jing duai bat pelan yangi an ya kan kapor ka balayo pendam ha ki jing ku panwai Sashi sin pan ngangai scam bangi layo mat shibun ke jingker khu daka bangi yo sngowe ki khobor na ki jingrwa ki ba pher ya ka bangi layo lingba ki khot jang ka Sinat sami standing choir but ngai scam ba ublen ker khu lang ngi baro iwe pa iwe
ki balai shimanta hakani ke program jong ke jing khawai jing roi jong ke jing sang samla KJP sinat samngi ngakwa banai khublei ya baro ki balai dan benta hak ban penbet penbiang ya kani ke program jong ke jing sang samla KJP sinat samngi standing choir pan ngai khublei ham tami ki tu ki balai lam ikini ki jing roi naka benta pan pendan buram ya ublei te mentangi la poisa ka benta ka bangin penwai no ya kanika program ka jongi bat tungin ya pai barangin pendam hakamat ublei haka jing duai ablei ku pa jing ba peneng sa hisin pat ngi aingu e me ko trai naka benta kanika por bangin la yo ko trai ban shakri bat ban mani ya me ko trai lingba ki jing ruai bat ki jing tem ki jongi ken ko trai ngi ngis kam ki e baro ki bangin la pendap ko trai haka nika por kin long kum ki jingknya ki ba ubi ki pedang sngoba khmat jong me ko trai bi e jonga ho la bon kita yo ba ki banai ngem shim la ko kan rat bangin kiu shaki ying mani ki jongi kan ko kan rat kum bangi ju yo lat bangin yarwai lang bangin shakri lang bangin mani lang bangin dwai lang kum ki khun ki jong me ko trai rengis ngo kamen ko trai ba malong ublei ba e jangi hi ki por baro ko trai hakum kan ka por ko trai merang e jangi ban makedup yangi halaki jong ki shadam ko trai bangi da kerpat emiken ko trai baki e baro ki bangi ngila pendap kan ka por kin long shisha kan ko trai ka jingger khu nakabanta baro ki to ki bas ngap bar ki bas shashkor ko trai be in to shashkor ki ni ki jingger par ki barat ki jongi to ma ba shibon ki jingdo na ma sham ka jing em ka jongi na ba gini baro ngingo ngidam ki kerpat tang ha ka tang ba khrau tam ka jong trai bonong pan em be a jong Jesus Christ bar ka ba wai no tu da ai ba ka jinga e ka bra byang ka jong trai Jesu nong pan embe ka jing it ba ka ma bom jukot ka jong oblei ku pa lamba ka jing salak ba thyang ba panchat bor ka jong man se ma khoi tu ai kini lai ha we oblei kini long lam kat ba ngi ki reungai ki bar na ka ri ba ka leng satlak jong ka ka prathai na ro man ta ba shi ki arta ki ba bom jukot amen